Kakerteng jong ni khuna ode Jonathan kani gari ka kami jong Jonathan ode khuna wadap da kacing kemen ha kacing long khlung jong walau kupa jong dan tungkat bat kami jong ku batrai stam pendap penbyang ya khun jong ka ik hadu kata nadu ba Jonathan lawan sekalik pertai kemen ha ba kapet ya wala kidak mong kisah kata no jong ka da kiale ban pentingan ya lade na ban tau khun jong ka mentau khun jong ka ulas tang ban he ban san kaha ban tres tam susu ban pendap penbyang ya Jonathan adu khuna tip sepang kupa jong bat cukeliru what she sends pang kupa jong namar usyam bakacing ka kami jong kla byang ya to matang ni singap sepang Jonathan bat ka kami jong kumno ki hapan ya ban kendu sibun kicing Jonathan udah khuna ban kasab ban ruaina do barang red ubleu la ai kasab ka bakar pang ban ruaina do karta barang lai snam lastang ban ruai bat ka kami jong kare ba je ublei kasmat ban lai cacing asang kisah ya ruai bat hai mane haba la dap saus nam ka kami jong la lai ban bu skul ya kata ka skul kebadai ke bahikai ke kena kumno bekinang ban ruai la na ka music school kami jong kam kwa ban pensep kasap ka ba ukun jong ka udan ka kwa ban pentebet ya hangta kenang ba unlong ruai ba paunam Jonathan ro udan kacing ang nut ba unlong ruai ba paunam nadu ba udang red ka kami jong ya le ban pelang pesa ban yo ban the jing tam ya te ka singi ka bade ka singi kha jong ka kami jong kla yo ban ai so bhai da ka jing tam Jonathan lakaman hadu kata ka singi bat sunang balai aisu la syutam baro si singi kabanang ya ki singi ki snam Jonathan la dap si paus nam karta kacing cia ka pasngusi lawan cia ha kacing jong kene ki si kami si khon ha ka wai ka singi ka kami jong bar Jonathan gedang ya lecing lai Jonathan yo ka wai ke dukan bade ki cingtam hangta la supaya be kita ki cingtam haba kedang keras kata ka sorok Jonathan pat ki khamat jong ki phai sa kata ka dukan ka kami jong ka bom tep ba upat sata kamu ba ubut ya kana din hanrai kan san kawan ka kali kelatan rai ka kami jong hata ka puar kadang mot ban pet ya lawan sekawai ka kali kelatan rai karu hangta bara anut klet yang ta klan tip brusu pankit ya ki sa po hospital ban ajeng sumar habala sumar ya ka kami jong kala sistem jor na ka kti jong ka kan ba ma upat na ka kcat jong haba ka kami jong kala kendet ban riu kala yam kala kali na kita kinong tre hangta si ai ukhon jonga klia tho ka udon ka wai pat ka kamera kala klat ya kicing sistem jong ka klamot ban khe ban det pet ya handai kita kinong tre hangta kim sa ka kicing sistem ha ka kti jong ka kala chor palan kising kila kedia ki doktor ki ba ki hapan odno ya ka kti jong ka bar arlang handai kim na syu ban sumar ya ka kami Jonathan kla perkata ladi ka angkat tu ka singi tanga kla kot ngan trepat kumnu khun janga dong khana mano ban tres tam ban penbet penbyang ya Jonathan la stam chor ka kcat ka diam kising jang kla kedia komta ki doktor kla onno ka kcat jang har banai kla sa angta hospital ka bisa ro kla lot ka kami Jonathan kla karpa di ki doktor bakin sa bakin le no sa ye ki doktor ru kla sa ai ki bakin le no sa ye amar bakilakon ka kami ka blado no par artali ki kiti ukhun ubam don shu ka kcat silang kumno kini kilapan baki lapoi se ying ka kami jang klayam klapet ya law jang khun ba don shu ka kcat silang ka pet ya lade ka mentang le ayu shu satang bangin yak thangan bisa ka bang pelang kala lot kan menta ayu shu bangin klayam hangta Jonathan ha ba upai ka kami ulayam hangta mai ula wat kuslai ngai uplay galat yangi ka kami ka galat ayu shu kan khun galat klakut stang bangin yap kla hangta kla duwai ublai ka ablai play yangi galat ka eken kani ka singten chu yangi kla ha ta ka met kla thia klam bam chingbam marwa kim dan ai shu Jonathan ha ta ka met la phos new ba ula lait man krong ta rut jang kata ka surok ka bom da chngai na ka yeng jang la phos new ba kibri ki ba pisai usibun haba ula kan det ban riu ula pet ya la ka kami jang kami jang ko bom thia ba ro simet ka kuslai palat wang mai wanang kuslai
kapok sniu bang la lej ban syong harut syong kata kasurok kibriu ki ai pisai yang asibon kakme jang u klape ye u klasen e ye u rekan le kumno amdan lat syu ya ka haka step ka babut uchuna thano la ong ya kap me jang u mei mita kasmi ngan ra no da ini ching tam bat ngan tam ngan ruai ru kakme jang u klape ye u bat la chau mat hang ta uchuna than la ra eta ka ching tam pada bala poi eta ka chaka syong bat ki chu syong lastang man ruai bat bantam kasur bat yang bat kerendang bas yang jang u kapenlong ki bre ki baya lenti nang ta pechaki kumta tang si phang ki bre lawan ban no pisai ki kakme jang u kala chau mat kat ba ma u nang ruai hata kasni klayo ban bam kadang bat om tang kata kakme jang u klayo rus ban pelang ya hata kapisa kumta man kasni uchuna than lai ulayo ban ruai hangta kibriu gelas dang ban no ban ai pisai u hata kasni ka babot kat ba uchuna than dang ruai hangta ludaya lenti ka wei ka nong cuma kai perthai ka badairu ka youtuber kat ba kadang ring video klapoi hangta haka jaka ba uchuna than udan klasange hangta kla kali ya u long ring video ba firwai uru ula ka ngo ho oi long klasange hangta sipang klaring video ya u ba urwai siwa bakan light ka ai u ar hajar ka uchuna than la kamen hado kata-kata kane ke youtuber habak lapoi secakasa jangka kelas tang ban upload ya kita ki video jangka tang hapo 10 menit baka upload kita ki video jangka kilayo sibon bha kinong page kinong comment sangta kaciar khat bau ta nong tha jing ruai ba pau nam layo ban page kata ka video jangka utang suyo I ulaya be ja kata ka jing ruai utau khna lawat jing tips pang jang u hagwai kasni utang nong tha jing ruai ulawan na kata ka jaka ba uchuna than usyong berka keme jang u ba ula poi hata la page ki ula isin ai hado kata-kata ula keli sa phang jang u baru kwa ya uchuna than ba unle join na baru uchuna than berka keme jang u kamen hado kata-kata uchuna than udan sisa kasap ka ba uplay ula ai u haba ula ya ban ruai ki ching ruai jang u ki lapau keleng jang kata kari kerendang ba jang u ki kita ai ki bro maki singap ya ki ching ruai jang u ba ulai ban ruai borok ki bro ki kwa ban yo sngau ban singap ya u ba la uchuna than la do no ka kitat jang u silang ndai ki bro ki e je u ki ai men sem ya u uchuna than la long wei ni ki nang ruai ba pau kata kari kakme uchuna than ka ingu ya ublai ba wata pedeng ke ching do ching kermen ban ublai udang play kala dia ukun chongka kicing angno chongka bat kicing thmu chong uchuna than baro menta kala urlong kane kacing to khana klongkom kacing aimen se mengi wara pedeng kicing do ching kermen imdai ban kan randen takulai sibun ba philas ngam rada pisngo tenat sababan like man share man subscribe kublai sibun